U CEM ba thymmai ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Shanbalang Rynjah, u la ong ba ka EC ka la rai ba kan ym ai trading license shuh sha ki bar jylla lada ïa ki kam kiba ki mut ban trei ka dei kaba la lah ban trei da ki Khasi. Ngin ym ai trading license thymmai ïa kino kino ki kam kiba ki Khasi kiba lah ban trei. Kata ka dei kaba ngi buh ha khmat eh ha ka thong ka jong ngi, bad ngin ïa peit ïa ki lad ki lynti kaba ngin leh ban pynïaid ryntih katkum ka lynti kaba dei, khnang ba ki samla ki jong ngi ki don ïa ka jingangnud ban ïeng ha la ki jong ki kjat, kin ym duh jingkyrmen. Ka aiñ ka la don lypa, kumta ngin bud ryntih ïa kata ka aiñ, bad lada donkam ruh ngin nang pynskhem bad pynbha ïa ka khnang ba ngin ïoh ïa ka jingangnud. U la ong shuh shuh ruh ba ka EC kan wanrah ïa ka policy ha kaba ïadei bad ka jingthungkam thungjam hapoh ka council. U la bynrap shuh shuh ruh da kaba u ong ban wanrah ïa ka policy ha ka thungkam thungjam ha ka jingpeit ka jong ngi, bad na ka liang ka EC ngi la ïohi bad nga i sheptieng, hynrei ngan dang khmih bniah bha ïa kane. Nga sheptieng ïoh ka council ka don ha kata ka disguise employment ne ka jingbun ki nongtrei ban ïa ka kam kaba don. Ngin khmih bniah bad ngin leh kloi ban don ïa kata ka policy khnang ba kan long kaba ryntih, bad kino kino kiba rung kam hapoh ka office jong ka council kan long da kaba lynti, da ka lynti kaba beit ba ryntih, khnang ba ki khun samla kiba dei hok ban ïoh kam kin ïoh, bad kan ym don shuh kaba shu leh lyngngoh ne ïathung katba ïamon. Ka jingangnud jong ngi ka long ba ngin wanrah ïa ka policy thungkam thungjam. Namar ba nga ha ka jingpeit ka jong ngi, ka jong nga hi dang leng nga la i, nga shu i sheptieng, dang ngan dang study ïa ka dei, ngi sheptieng ba ïoh ka council ka don ha kata ka, kaba ngi kren ha ka economics ka disguise unemployment. Ba ïoh ka don ha kata ka pud jong ka disguise unemployment hapoh ka council. Te ngin peit ba policy thungkam ka dei ban long kaba leh kloi ïa kane, khnang ba kan long ïa beit ryntih ba kino kino hi kiba rung hapoh ka office jong district council kan long da beit kiba ryntih, khnang ba ki khun samla hi kiba dei hok ban ïoh kin ïoh, kan ym don shuh kaba shu leh lyngngoh, ïathung bad kaba ïamon. Te kata, te nangta sa kawei de ki kam kaba ki don ki bun ha kaba dei bad culture, kaba dei ka ktien ka thylliej, ha kaba dei bad ka khyndew ka shyiap, ha kaba dei bad ki kamai mariang, ka forest, kine kita ki tur ki mat hi kaba ngi kan ktah hi, namar ba kano kano ka sorkar hi, nalor ba ka pynbiang ïa ka long briew man briew, pynbiang jong ka donkam jong ki shimet, jong ki imlang ka sahlang. Hynrei ngim klet pat ba dei ba ka mariang ngi dei ban peit ba ka kamai mariang jong ngi ka long kaba seisoh, ka kamai mariang ka long kaba pyngngad, khnang ba ngin lah ban im ryngkat ryngkat bad ka kamai mariang. Te ha kaba dei bad ka bynta kaba lai ruh kaba ngi ju ïohsngew ka jingmut ka jingnam, hooid ka council ka la pynkhreh na ka bynta kaba jingbylaw ka jong ngi. Te hynrei ngi ïoh ka jingmut jingnam ha kaba dei bad ka jing don katto katne kiba pat ki duh jingeh lyngba kane ka building bylaw ka council ka ïaid. Te na liang jong ngi ngi angnud ba ngin peit ryntih ïa kane ka kam kaba ha ngi don kane ka bylaw ba kan ym don ka jingpynwit, ka jing